ba phinyo ekikubor ba malakasi snyo bhaban subscribe ya kanega channel kanai puthia Kijing rakhe lane kijing ele kemen kidan bunjat aga partai kum kale kemen singkha lane yatho shong kurim bat kiwe Henry ngimda kham yo sngo koi banong le kemen ne ya khawai ya kasing ya klat lok ne divorce Henry kane kalajia ya gawe gariu kenthai ha US pengin ya pai khandiat ya kini ki kubor ka kubor ka ba layo menen kasing lingba ka NDTV ka bala plai ha arp south tri uyayong araja arplai Layathu ba kawai gariu kenthai ha po US para tip kerteng kum kalaran brooks life voice nam karta kala rakhe balek men sngoba ha kasing plai san sing balau tanga jongka hadin bakil deb yatho kum ba shipos nam EA ha ga juga por kala thangru ya ga sopti yatho lane ka wedding dress hakmat ki bahing bahasem ki parlok ki parajor ki ba wan sakhi lang ha ga ne kasngi ha ga por ba ga ne ka longkmi kala kran bat kilat pathai kbor ka ong ka kwa ban rakhe ya ga ne kasngi namar ka kwa ban pendi lane yathu ya ka jing shisha ban ya divorce lane ya klat shong kurim kadai ka kam ka ba ka bak thang tam ha ga jing em jong u lane jongka hadin ga jing ya klat balau tengah ka sai perkhat ba ga jing em jongka kala kot kala sa ka umdum om idon jing kala bateng teng don kisngi hagi pormen step haba iki na bathia isayam Henry kadang ya ki por kisngi ka yo ki jing kala ha ga jing em ka jongka kalaban biang bawa laki lagi shong ya klat Henry ki haban ya trailang hadu ka bakut ka jing em jongki na ga banta kala we ki khun wala ka long ka ba panyasya ya kata Shushu ka ne ka long kami kala ong bah ka jing em breu ka sai wan jia kumne kumta ngi haban pyang ban em rangkat bat kine ya ka ne ka jing rakhe la pulong ha plau ying sa kaloren broxi bat ha ka juga por ka ne ka long kami kala ong ba ka le ya ka ne ta ka mon subha la de omdan ba pan bor ki we kumta la ong ba menta kala sosok bat kemen kamen sim pun ki kenthe ki sai ong ba dalong kumno ru ki de ban yasha na ka bata ka ying kasam ki khun ki kti ta ka daw bon ki kenthe ki ha ban im jenjar kumta ngim de ban don kum kata ka men sim jing la rain ong ka ne kalong kami shushu ha gani ki snam ki bala lek sa ka we ka kenthe bala tip kerteng ka Shaswati Siva kala share hapo Twitter ba kumno karakhe jingdap South Nam ka singi divorce jongka bat ka tho apo akau Twitter jongka daga ba ong ba ha kini ki South Nam hadin ka jinge shong klat bat ulok jongka ka shem ba ka jim jongka kala pher ba layo lat man padep shibon ki kam ba ka sngo tanat ban le kumta ling ba ka jingle ka ne ka long kami na US ni sotho katnau ba ki kan thai ki thang ki pang ka mensim lada uba it uba thoin jongki ui no sting for yaki Henry kum ki kan thai ki bakhlain ka bor ba jimut jing perkhat bunsen kilong ki nongjob ha ka jing em ka jong